Kyndit kynsan, mih ka khubor kaba ong ba lah ban ïalehkai lang u Ronaldo bad la u khun, kata u Cristiano Ronaldo Junior, ha kajuh ka club, ha ka club Al Nassr. Bad nang bud dien shuh shuh ka Real Madrid ïa ka Barcelona ha ka miej ïakheiñ point. Te paralok ban tip kham bniah, peit haduh ba kut kane ka video ban ïohi bad sakhi ïa u Ronaldo ban ïalehkai lang ryngkat bad la u khun, kata u Ronaldo Junior. Ka dei palat ban ïa ka jingphohsniew ïa ki nongkyrshan football hi baroh kawei, bad khamtam eh ïa ki nongkyrshan jong u Cristiano Ronaldo. Kan sa dei ka khubor kaba sngewtynnat, namar katkum ki tlang khubor na kylleng ka pyrthei bad kumjuh ruh na uwei na u journalist ba pawnam tam ha ka pyrthei na ka liang football, kata u Fabrizio Romano, ki la pynpaw ba ka Al Nassr ka la shim khia bad ka la shim serious na ka bynta u Ronaldo Junior ban pynkynthup ïa u kata ha ka first team jong ka ha ka Al Nassr kaba mynta, lane kan pynkiew kyrdan ïa u ha ka senior team kaba u kpa jong u u ïalehkai mynta. Bad la khmih lynti ïa kata ba ka lah ban urlong ha ka samoi ïalehkai kaban sa wan ha u snem 2026-27. Namar mynta ka Al Nassr ka dang bud dien bha bad bishar bniah bha ïa ka rukom ïalehkai jong u Ronaldo Junior. Tang ba wat la katta ruh paralok, kane kam pat dei ka official. Hynrei na ka liang jong ka Al Nassr ka dang don ha ka jingïakren bad ka jingbishar bniah kaba lah ban urlong ha u snem ban sa wan. Bad haba ngi phai pat na ka liang jong ka Real Madrid, ka Real Madrid hadien ba la lah ban pynlim ïa ka Alaves ha ka jingïalehkai La Liga, mynta ka dang bud dien ïa ka Barcelona da kaba pynduna sa tang 6 point nadien jong ka Barcelona ha ka miej ïakheiñ point. Bad ha katei ka jingïalehkai u Kylian Mbappe u la ïoh ban thep kawei bad u Vinicius kawei. Hynrei wat la katta ruh ka jingkyrmen ka kham bun na ka Barcelona, namar ka jingïalehkai ruh ka dang don ha katei kaba yn sa ïalehkai mynta ka miet. Bad shem jingeh ka Chelsea ha ki jingïalehkai Premier League da kaba ka la shah rem haduh san tylli ki jingïalehkai bad da khlem lah ban thep gol wat tang kawei ruh. Bad donkam ka Manchester United sa tang 6 point ban qualify sha ka Champions League, kata ha ki san tylli ki jingïalehkai kiba dang sah. Bad na ka liang jong ka Al Nassr pat, shibit mynta ka miet kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Al Ahly ha ka jingïakhun semi final na ka bynta ka Champions League 2, ïa kaba yn sa ïalehkai ha ka por 9:30 mynmiet. Katba na ka liang jong ka Inter Miami jong u Lionel Messi pat kan sa ïalehkai ïa ka jingïalehkai MLS lashai ka sngi ha ka por 7 baje mynstep pyrshah ïa ka Real Salt Lake. Ka Santos ruh kan sa ïalehkai ha ka por 4 thik thik. Te paralok ban ïoh ïa ki updates kiba man ka sngi, wat nym klet ban subscribe bad like lane share ïa ka video.